paralok. Ha kaba nyngkong ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ha kaba nyngkong nga sngewbha ban ai khublei Christmas ïa phi iwei pa iwei, kiba ïohi bad kiba ym shym la ïohi ïa kane ka video. Te hato ai ba ka mynsiem ka jong ngi kan long kum ka shyngoid, khnang ba U Khyllung Jisu un ïoh ban wan kha hapoh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi iwei pa iwei bad kan thaw thymmai hi ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Te hooid, ba kane ka miet ka dei sha ka miet kaba kmen ïa ngi iwei pa iwei namar ngin ap ïa kata ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Hynrei haba phai pat ha kawei pat ka liang, ngi dap pat da ka jingsngewsih namar ki don shibun bah ki longïing longsem ki bym shym la ïoh satia ïa ka lad ka lynti, lehse ban lehkmen ban leh sngewbha, bad namar ba ka jingduk ka jingkyrduh ha kiba bun bah ki liang, kiba bun bah ki bynta. Bad tang kita kiba shem bad tang kita kiba mad lehse ki lah ban sngewthuh ïa kane. Te kumta ngi kyrpad ïa phi iwei pa iwei baroh, kiban ïohi bad kiban sakhi ïa kane ka video, ba hooid ngin hap ban lehkmen ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist sha kane ka sla pyrthei. Hynrei to ngim dei pat ban ïaklet, ban buh jingduwai lem ba ki don ki para Khasi ki jong ngi ha kane ka kynta bad ka khyllipmat kiba ïam, ha ki bym don bam, lehse ki bym don wat ka jaiñkup kaba kin phong, lehse kim don wat tang kaei kaei kaba kin leh ha ka jingim ka jong ki. Te ngeit ba paidbah ïa buh jingduwai lem ïa ki para Khasi, ïa ki para bynriew hi baroh, kiba don ha satlak ka pyrthei. Bad ai ba lyngba ka jingbuh jingduwai lang ka jong iwei pa iwei, U Blei hi na jrong un sa leh kaba bha na kaba tam ïa ki para mynsiem ki jong ngi kiba don hajan bad kiba don ha jngai, ba kin ïoh ïa ka jingsuk, ba kin ïoh ïa ka bam ka dih, bad khamtam ba kin ïoh ïa kata ka jingim kaba ki dei hok ban ïoh. Te paralok khublei shibun, nga ngeit ba kane ka video kaba phin sa sakhi kan long ka jingsneng kiba bun bah, bad paralok khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te kong mo, ha kaba nyngkong ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei uba la pynshem ïa ngi bad ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Ha ka por kaba phi phone mynnin ruh phi dap da ka jingjaw ummat, phi ïathuh ïa ngi ïa kita ki jingeh jingjar ki jong phi ha kaba khrui ki khun ha ïing phi don, hynrei u longkpa jong ka ïing ka sem um don. Te kong mo, phi dap da ka jingjaw ummat haba peit ïa ki khun, sngap ïa kita ki jingjar jong ka ïing ka sem. Te kong ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong ngi ym tang ma ngi ban ïohsngew, hynrei ki paidbah ruh hi kin ïohsngew baroh. Te kong, te to seh, to shu ïathuh phi ïa ngi. Kaba nyngkong nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei. Namar ba U Blei ba ri ba sumar ïa ngi mo. Ki jingim jong ngi ki briew. Bad ngi kynduh shibun ki jingeh ki jingjynjar, hynrei ïa kita baroh nga ngeit ba U Blei u tip kham bha ma u. Te bad kawei ruh nga sngewnguh ïa phi ba dei lyngba na U Blei ba lah ban pynïakynduh ïa nga bad ïa phi kumne. Te nga ngeit skhem ba da ka jingïalam kaba stad ka jong U Blei bad ïa kita kiei kiei baroh ki jingjynjar kiba nga shem, ngan ym lah ban jer lut, hynrei ïa kata ka bam, ïa kata ka kup ka sem, ïa kata kiei kiei baroh ngam ju khuslai. Hynrei tang ba U Blei u la pyllait kumne, hynrei tang kawei mo ba nga kwah ban ïathuh ba nga sngewkhim ka mynsiem namar ba ba ki khun ki dang rit, nga don san ngut ki khun ki dang rit. Bad nga Christian school ïa ki mo. Lada ngam phah skul ruh nga isynei mo ïa ki khun namar ba ki dang rit. Pyrthei mynta te. Pyrthei mynta. Te kpa ki khun pat shano? U la leit shong lok shawei, la kumba lai snem mynta. Ym don shuh naduh ba nga dang khai ine. Ba ine i la dap mynta la lai snem. I la phet bad i la shong lok shawei. Phi leit skul pat leit ne? Leit. Phi ruh, phi la leit. Phi shong klas aïu te tu nga? Klas 4. Shong klas 4. Te phi leh aïu man ka sngi da phi la wan skul? Nga skul na ynda i mei nga shong treikam. Treikam hi ïa. Phi shait ïam ne em tu tu nga? Ïam. Balei? Nga ïam murla. Balei phi ïam tu tu ba ba wan wan ne? Wan shi ïam ma wan shi ïam ma tu tu ba ba balei phi ïam? Namar ba nga isynei palat ïa i mei. Isynei i mei, balei aïu tu tu? Ba i leit trei palat man ka sngi. Trei palat man ka sngi. Te phi ïarap kam ne em i mei hi ïa? Ïarap. Ïarap kam, phi treikam ïa i? Ïarap ba sait tiar pat ïa. Ïarap sait tiar pat ïa. Wan shu leh da kai ri sngew. Phi nang ne em ban duwai tu tu ba ba? Nang. Phi nang ban duwai. Te lada phi isynei ïa i mei, buh jingduwai ha U Blei, U Blei un kyrkhu ïa kong kong, U Blei un kyrkhu ïa i mei, khnang ba i mei in biang ka, in biang bylla, in biang ka kamai kajih ban ïoh ban kyrkhu, ban ïoh ban bsa bha ïa kong kong, ban pad skul bha kong kong mo. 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 Phi da bam ja ne em? Da bam ja. Phi da bam ja. Phi shait ta aïu ïa? Shait phan. Shait phan. Ta. Te i pa phi pat shano? I la leit shong lok noh ha dawai. Kumno? Leit shong lok noh ha dawai. Oi, i pa phi leit shong lok shawei. Te phi ithuh i pa? Phi ithuh i pa? Phi shait kynduh ne em? Phi kwah ne em kwah ban ïakynduh i pa? Kwah. Kwah. Tam lei lei. Wat ju, wat ju phi ne. Wat ju sngewsih re, shisien ka sngi phin sa ïakynduh beit ho. Ha? Yes ho? Wat ju sngewsih, wat ju ïam re. Phi kwah ïakynduh la i pa? Ha? Tam lei lei phin sa ïakynduh beit shisien ka sngi mo kong mo. Na ïam, wat ju ïam, wat ju sngewsih re, phi ïohsngew ne em? Sngew. Wat ju ïam, wat ju sngewsih re, buh jingduwai ha U Blei khnang ba U Blei un kyrkhu ïa kong kong. Bad ïa baroh hi, ïa phi baroh shipara, bad ïa i mei re mo. Mo. Phi ruh wat ju ïam re ha. Te kong, katno ki sngewsynei ban ïoh kren bad kine ki khun ba dang rit ki jong phi. Katno snem phi kong kong tu? 9. 9. Bapli dang 9 snem phi la sngewthuh ïa kita ki jingeh, ïa kita ki jingjynjar jong phi kum ka ïing ka sem. Te aïu shu ngin ong, ka pyrthei kane kam dei ka pyrthei kaba sniew, hynrei ka dei ka jingleh sniew ka jong ngi ki briew hi ba sa sniew ka pyrthei. Na ïam re sa. Bapli ïathuh ïa ngi ba bun sien ki ju ïam haba ki jaw ummat. Namar ki isynei ïa phi ba phi hap leit bylla, phi hap leit trud ïa ka dieng ka maw man ka sngi. Bad sa kawei ruh ïathuh hi ruh ba mo ba long i kwah te ban ïohi i pa jong la jong. Te mano mano ruh hi da la phet ne dam phet ruh phi ong mano ne. Wat ïam re mo, wat ïam re. Phi ïam ne? Phi ne? Ne ba balei phi ïam te tu ba. Te te ba ba balei phi ïam? Ha? Ha? Isynei i mei. Isynei i mei, tam lei lei siem. Wat ïam re sngew. Sngew, wat ïam re mo. Kong te kumno shuh hi ngin ong. Phi da la ki jong ki khmat phi i ba kine dang rit kine ki khun kynthei bapli jong phi ki la sngewthuh ïa kata ka khia ka shon, ki la sngewthuh ïa ka jingeh kaba phi kum ka ïing ka sem phi mad. Wei i ong lei ïa ngi ba i kwah ban i pa, i kwah hi ban ïashem ban ïakynduh mo da la ki jong ki khmat. Te ka long kaei kaei kaba pynlong mynsiem sha phi kong ïa ngi. Namar ngi sngewthuh te phi. Tangba ngan ong shuh kumno, ngim kynnoh kti ïano ïano ruh. Namar kum kane ka jingjia kam shym la jia tang ka ïing ka sem ka jong phi, ka jia ha baroh ki ïing ki sem. Te kong haba phi ïohsngew ïa kum kita ki kyntien ba ki kren ki khun jong phi, phi sngew kumno kong? Sngewpang noh. Ha? Sngewpang noh. Jan phi kong. Te, kumno kong? Hynrei khleh kumno mo, namar kane baroh ka la dei ka nasib jong nga. Te kong, peit shane, ngi ruh ngin hap ban leit phai noh, ka lynti kaba jngai te mo. Te peit shane kong, ngi te ngi dei ki briew kumba ngi la dep kren hi ruh ïa phi, ba ngi te ngim dei te ki briew kiba don pisa, kiba lah ban ïarap ïano ïano, hynrei lehse namar haba don kata ka lad ka lynti ngin hap ban ïa pyrshang. Lada ka long ruh sa long, lada kam long ruh ngin leh kumno ïa kata. Ka shong ha ka mon ka jong U Blei. Phi ong kumno ne kong ïa kata? Hynrei kum ki briew haba don ka lynti ngin hap ban pyrshang. Lada ngim pyrshang te kumno ngin tip ba ka long ne kam long, phi ong kumno ne kong? Te kong, tang kane kawei ngan ong ïa phi, nai sngewsih nai khuslai. Hapdeng ka jingïalynti jong ka jingim, shibun bah ki ding pyngkiang, shibun bah ki jingeh ki ban wan lyngshop ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi, ki khun ki kti ki jong phi. Hynrei tang kane kawei ka long ba ngin shaniah skhem ïa U Blei, ngin buh ïa U Blei ha khmat jong ki baroh bad ngeit shisien ka sngi. Kine ki jingeh ki jingjar baroh jong phi kiba sa kut. Te ïoh lehse pat ba don ki para Khasi ki jong ngi kiban ïohi kane ka video, lehse ki lah ban leh kano kano kaba bha tam ruh ïa kata ngim lah ban tip. Te hynrei kawei ruh ngi donkam pat ba kin buh jingduwai khnang ba U Blei un plie ka lad ka lynti ïa phi te kong, ba phi lah ban leh noh ban pyndep noh hooid ka dei kumba ong ma phi. La duk spah ba duk ma kane ruh, um don bam um don dih, lada um don ka jaiñ ban kup ruh. Hynrei lada ngim sah ram shawei ong long kam lei lei re te. Hynrei kane kaba pyndik mynsiem, kane kaba pynjynjar ïa ngi ki briew ka dei beit tang ka ram. Bad ka jingkylla shim ram ka jong ngi ki briew ruh teng teng ka dei palat ka jingduk. Ka dei palat ka jingduk. Wat teng teng kumno ki ngin ym im re da ka ram ki briew. Haba wat ki briew kiba trei sorkar ki im da ka ram. Te sa ngi kiba duk lei, kiba shu bylla shu sngi, da pang da shitom teng teng ban pyndap kane kata ngi hap ban shim ram. Te ma teng teng ban ju long briew ngim lah pat ban tip ba teng teng ngi ong ban sa siew, hynrei teng teng ngim ïoh shuh pat ban siew, teng teng da ki bnai da ki snem teng bad kumta ter ter. Te ngeit ba teng teng ki briew ki lah ban ong te, ong balei ba ïa shim ram ba kumne ba dang ïa duk ba dang ïa duk ïa jynjar sa shim ram. Teng teng ngim sngewthuh ïa lade, namar ba ngim pat poi ha uta u pud uban ïakynduh ïa kata ka khim khait te. Hynrei ynda ngi la ïakynduh ngin sa sngewthuh ïa kata ka jingeh jong jynjar. Te kong, ban ïohi hi ïa phi bad ki khun ki jong phi ban shah ummat, ngim lah ban pdiang, tangba to ïa shaniah ha U Blei, ngin aiti ha U Blei ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingim ka jong phi. Te wat la na ka liang ka jong ngi ngim don ei, hynrei kong ngi shu ngeit tang kane kawei ba ngin sa buh jingduwai kyrpang ïa phi, ki paidbah kin sa buh jingduwai kyrpang ïa phi, kin sa kit bok kit wiang. Bad ngeit ba kumba U Blei u kyrkhu ïa kito ki ïing ki sem kiba ngi leit peit, ngeit ba U Blei u kyrkhu ruh kein kong ïa ka ïing ka sem ka jong phi ma kong mo. Te ngi ruh ngi leit phai noh, ngi ruh ngim ong ban, ngi kumba ngi ju leh ïa kiwei ki ïing ki sem ba ngin ai kat kaba la ei. Ïa phi ruh kong ngin shu ai kat kaba la ei te. Wat la dei barit ne kaba rit hynrei kong kan ngin sa pynpdiang ïa kane. Phi sa pyndonkam phi kat hai bynta iba phi lah pyndonkam te. Ngi ruh ngim, namar ngi ruh ngi dei tang ki briew kiba duk phi kong, ngi ruh ïa lade ba shu bylla, ngim dei ba bit ba biang. Te kong shu shim phi kane, shim sa pyndonkam phi shim. To khublei. To khublei phi kong. Khublei lem lem. To khublei lem kong. To khublei. To peit. Peit kong, kato ka pisa kaba ngi ai phi ruh kam dei ka pisa ka jong ngi, ka dei na ïam re, na sngewsih re. Kam dei ka pisa ka jong ngi, ka dei ka pisa jong ki paidbah, lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka mih lyngba kaba ki ïanoh synñiang ba don kiba peit. Te wat la dei barit ne kiba rit, hynrei ngeit ba in long ki jingmyntoi pyndonkam ïa phi kum ka ïing ka sem. Te kumta hi nga ju ong ïa ngi ngam, ïa ka jingjia jong kano kano ka ïing ka sem jong ki para Khasi ki jong ngi ngam kynnoh ïa u shynrang, ngam kynnoh ïa ka kynthei. Hynrei kawei ka dei ba kum ki briew hi teng teng ngi klet ban buh jingduwai ïa U Blei, ta ka daw ki sa mih ki kynrum kynram, ki sa mih kine ki jingeh jong ka pyrthei baroh kawei. Namar teng teng dang ngi la, dang ngi kong. Na sngewsih na ïam shuh re. Namar teng teng lada ngi don hapdeng ki jingbit jingbiang ngi klet ïa U Blei, kata kawei. Ta ka daw u Soitan u ïoh lad te. U ïoh lad ban pynshoi ïa nga, u ïoh lad ban pynshoi ïa phi ne ïano ïano ruh ki para Khasi ki jong ngi. Tangba to ym lei lei. Te ngi ruh ngi leit noh, khublei shibun kong, ngin sa ïa phone na ka por sha ka por, bad lada long ne kam urlong kane ka kam kaba ngi pyrshang, te ngin shu shaniah ïa U Blei ma kong mo. To khublei shibun ïa phi ta.